Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ka KSU kelaken maburom ya kalengku snem basis nem jong ka jingklat no jong uba che Starfield thank you da ka jing tebe mombati kabla penlong hamaulai petrol pom ka jing kan maburom ya uba che thank you ubla du no yala ka jong ka jing iem hakik tang suloi jong ki pulit sarkar jala Meghalaya men ka khatlai tarik unailar arhaja arphoi haying sa jong u hamaulai kenton masar ka seng KSU FKJGP HNYF ki balakan mau burom yu bache ban lawan ya shimbenta da ki khun kikti u bache Starfield thank you bat ki hemen ki para ha ka jing ya lang la pensngeu ba ka dak jong ka jing kan mau ya ka jing sha siat yap jong u bache Starfield thank you ha kakti jong ki pulit ba ka sarkar kam dei ban pen bor ki paj ba ka bri u hen yo trap ban pen dom pen bitar ki bla don lang ha ka te ka jing ya lang ki kan thup yo general secretary ka KSU u ba Donald Thaba uba Dondi Kongsit President jangka FKJGP segme tejinder ka lang jupi yang ni Rai kai kajing mutlak jong kani ka MDA government hadu sistem do kampat la ban saya tak di ni kajing keren jong ni kalau le noi nak sedang kepat nak kublai wei nak pedang dupi bah nak ai kublai sibu ne ya kajing ton jong fi ni kapor tenang ni semua ikun samla gitu kan ikun dap selang jong bri nyotret ila don lupang te pet nak kata bo jong an kilawan balle ini kampap kamsang hanika ri apa ye kijangi tene ko pong ka na kublai yaki henry ngi hapan su thu ngi hapan kertiang kendiat sedien ba balai kum kini kisngi kiwanja ha ka cek penriu ka jongi balai ba kadan kata ka cek sngo persyak sarkar apo ka mensiem jogi kun samla jong ka briu nyotrap balai ngimat yaki umat thang nado kipor menkolong mentuma apala nang berthoi history jong ka cek penriu hadu kani ka klipat ka pementa Ilong ki jingja ki belajar nadu mensua ki ba na gitu ki por ki beja ki penwander ye ki ki jingja ki beja mentapang ke ki pelong yo ba Chesterfield thank you bun hap ban phet na la ka jong ka yeng ban phet na la ka jong ka jing sok jing san jong ka snong ka thau ka yeng ka sem ban hap ban lek sa klau sa betap ban ra ya ka suloi ban kieng atyar ban yang ban yale ya da ya ka ri ba ka jek penriu history ka bon bha ka khalas pangari ba jai penriu nading ipet nadu ki por jong tirot sing nadu ki por jong kyang nang ba ka phanong laj usngap sim kiale kia khun persya ye ki nong wei ki sedang shwa da kata ka dialog proses da jing yakran ha ka por jong tirot sing ki pelong da dor bar blei ber ki pha da ka tien ki ong phidei ki nong wei mi no nari jongi Henry kinang wei ki peni da kabor utirot sing usai da ka wajlam do knam da karti da ka da usum menyukun persya ya kini kinang wei kani ka juru ka jah ki por ko menta ha ka por jeng ki British ngilap tip lot borok ngilap puli ru hakikat Henry nadu payo ya ka jela lajong bade op ka history ka jengi na ka por ki le ban distort ki le ban penkela ha ka por ba ka Bangladesh kadang ya khun banyo ya gari lai luj ka sarkar India ha to por kidang hap Assam ka sarkar India ka khlame selok iginong elam snong ka khlame selok ya kihima kisima hendre ka shwan ya lambek hendru lakwat ki khar Bangladesh na po East Pakistan bikin one boy snong hapo Garo Hills bat hapo Khasi Jaintia Hills ki shong kisa bat ki penting ki pentriem ya ki kun khasi dikasih ke jujur ke komplain dengan kapor bala dengan yang mensengi menjanmit taslah step kasngi nadien nakrung si syatan ra nakatari hagi ni poiwer hendre ka sarkar ka khabrep ki khmat kami ya kata ki jingja ki sya thombor jeng ki pardo parasnam anda gilapan phai kala lengba kata democratic movement ha ka bagi pelong ki jingyalang ki khot ki bon ka sarkar ka jaka bahkan long neutral lene bahkan long impartial hakaba
pensitom lang ya boro arliang henry la de kile ai kini ki menderi ki barjala kamle ai henry ya ki kasipat ki set along tangga umr ki mai tangga bamr ki mai ki pensitom ki bom ki tiet ya ki tang sulai curfew kemud ki bami de yeng ki bom ki tiet ya ki kasi ki basakam ki penkedia ya ki sieng ki seru ki penkedia ai ki terpeng ki penkedia ai ki budlum kerja nadu ki senam kan kendai spanyo pendai beter-ter hadu daya kapor hadu kapor jingi babul bate ko kapor jingi babul kaba ki kun samla ki UI baka sarkar kalong bangla kamla bante la kami ke police department ka balik siliang ya ki kun samla kasi ki mender ki thombori kasi nri kimlei ai nri kasi ki knyot ki yong babannya ka balik ni tekin no mlong syu bengin syu kun tengah surat bengin syu kawang du mau bengin syu syak kawang tiar gas syak bom syatit ngihap pan pai kala kumba maki ki bat katiar mengir ngin bat katiar banyak kun persyak ya gini ginong wei ya gini ki mendia sisngi kadeh lor katakan nongrem ba nget bu ba ceres fil tang kiru usim ya katu garai senja 4 kiwi satang gatu ganis pi kendiat ipa tingi beterai sa jawa isak pa ni kat kubor sa sinong umkiang bat nadu panganang kamis nam kerta ngala pulih jepang kata fit encounter so kita ki pulit hak kata kepor udang adang rit ngam sausi ngayam thang kata kepor ngam kan mau kerteng jong tai basya lek fit encounter kata kepor henry mental adang kini social media ngakan mau ngal pulih dan ngakan mau sam arhajar tadi ba dawan biang sulai bat kuai pade ki dukhat jong gajat benriu ki bagi pulit ki sudah efek encounter tang ke jin subah bat manta pade haus am arhajar puai ngili amat biang ai kubur basausi hak bakil dekat zubar ya ke mesim jong bak cherry starfield hangkiu hak sitem mit kadai-kadai kecing ben ya ke beriu jengi bat kadai barok kadai kejin thampar yangi ki barang ke mesim ban keren mata ke isu jong ke beriu kadai-kadai barok kedak jong ke jik ben yangi handai kuat kuwe ngapa benong banang jor kecing sakso kata kanang dom banjot ya ketong kata kanang skun wan mut bakane kejing le jong pi ke sarkar ki mention wa ki pulit pipila ban jam rade ban pendura ke mesim iri jengi amdan kuli sarkar amdan kuli mention wa amdan kuli pulit bala ban sam nang bai ki dorot ki mesim iri jai beriu jengi ki kon ke beriu biar trek mengaya amne menta na benda ban pen ayo kubar yakine ki beriu ki bat hajubar wan mut pipila ban kebomnya ke sentur ke jongi wan mut bila ban kebom yang kene ki kentin ki ba ngingi kwa on keren na mata ka jai beriu ngingi nyai long kita ki beriu ban keren na mata ka isu dengan riba jai beriu helpin no way ki om when injustice becomes law resistance becomes duty haba ka jila bam hok kadai ka an ka jila persyak kadai ka kamram sengi way pa way bat hangne kum kin khot jai beriu ngin long kita ki beran kata ka mesim haba ka khani kadai ka jai beriu nyot tra penyuskum hak bang ngangit dak ka dudut barok ngit laya la mengi na duk nyam ki bang nyam boy kin nyam te biru since time immemorial hagi por pulang kuma laya la mengi lor kini kilum bak kini kilum kidai ki jaka sengi kidai ki nong kan ki sengi jongi khun ki paten ki jongi